khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka kynhun kaba dawa surok ïa kaba la tip kum ka National Highway Demand Committee South West Khasi Hills District, kaba ïalam da u Bah Kynpham V Kharlyngdoh kum u chairman, ka la pynpaw ka jingsngew bynñiaw namar ka jingpynslem ban shna ïa ka surok four lane kaba 96 kilometer kaban pynpoi shaduh Ranikor, ïa kaba la mang ha u snem 2013 ban shna ha ka jinglut kaba 200 klur tyngka. Kane ka kynhun ka suba ba kane ka jingpynneh kaba lah ban poi sha ka jingpynduh noh ruh ka lah ban dei na ka jingsngewpher seng saiñ pyrthei, namar ba ha ka por ba la mang ka dei da kawei ka sorkar, katba mynta pat ka dei da kawei pat ka sorkar. Ka kynhun ka la suba ruh ba kane ka lah ban dei na ka jingbymlah ïapynbeit ka sorkar bad ka NHIDCL ba ka slem haduh katne ïa kaba ki paidbah ki la duh jingkyrmen. Kane ka dei tang ka jingsdang. Na ka liang jong ngi ka dei tang ka jingsdang. Namar ba phim pat ïohi ba kane ka National Highway Demands Committee ka la mih shakhmat. Ngi la sdang mynta, na ka liang jong ngi ngin sa convene sa ki meeting jong ki stakeholder baroh, ki leaders, ki village representative bad kumta ter ter. Kiba dei, ha kaba dei bad kane ka line kaba dei ba nangne napoh, naduh nangne Mawphlang shaduh shapoh Ranikor. Ngin sa convene sa ka meeting na ka bynta ïa ki. Lada phi peit ha ka, ka don ha ka status jong ki ka long ba Mawngap Old Road 44E, ba dei na ka Mawphlang, Laiñ Mawsiang, ka don ka status lada phi peit ha u snem 2017, ka don ha ka status jong kane. Mynta na ka liang jong ka sorkar Meghalaya, ka leh kumno ïa kane ka intermediate, namar ba jingshisha na ka liang jong ki man ki district headquarter ki dei ban connect bad ka state capital lyngba ka national highway. Hynrei na ka daw ba ka jingfail na ka liang jong ka sorkar ki leh kumno mynta ki wanrah ïa kane ka intermediate. Ha kaba na ka liang jong ngi ngim pyrshah ïa kane, ngi pdiang sngewbha na ka bynta ïa u. Haduh tangba hynrei ngi kwah ban restore biang ïa kane ka, na ka liang ka sorkar ka dei ban pyni ïa ka seriousness na ka bynta ban wanrah ïa ka national highway. Namar kane ka dei jingthrang jong ki paidbah naduh por mynnyngkong. Na ta kane ka intermediate lane mynshuwa ka phase mynnyngkong ka dei naduh nangne na Pohlad Mawreng shaduh sha Weiloi. Mynta pat na Weiloi ki mut ban leit shaduh shapoh Mawkyrwat habuh Kynïong. Poh state capital ka ïaid sha Mawphlang, ka ïaid shatai sha Laiñ Mawsiang, ka ïaid sha Mawkyrwat, ka ïaid sha Ranikor. Nangta na Ranikor ka la don, mynta ka la dei complete ïa katu ka surok shaduh sha Mahiskhola shapoh Baghmara. Baghmara. Ïa ki la dep shatai. Ïa katu ki la dep, ki la trei, kumta ki la, ïa. Ka connect sha Garo. Sa u ka hap South Garo Hills. Na ka bynta political figure te la jingshisha ngi khlem wanrah ïa kata. Na ka liang jong ngi long ba ngi ïa kit kam lang ryngkat ryngkat na ka bynta ki, hynrei kane ka dei ka jingthmu na ka bynta bha jong paidbah. Na ka bynta ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 9436577738.